Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Kaseng VPP kade kaseng balasan dur banyo sngo badyo I ka jingut bad jinglong jingman ha ka jila ba kumno ki badon ha ka bor ki lale don bon na ka benta ban pinmentoi spa tang yaladi. Ki we ki party ba dominate ki MLA hespa kasdang na ka Congress party bad kapur sha ki we ki party hadu babun ki briu ba hakim tre shu bani shimbenta ha ka politics. Ka VPP ka yo I kata bar ki ba join ha ka party la rakim yale election Henry Kliau ki pej ban yo ong naka. Ha ka baya day bar ki kam contract kam business yo kam ki khun ki ti la jong yo shuki chairman vice chairman bar kum ta ter. Ya ka VPP la seng ban laj na kitay bat ban wanra ka jingba. Lada om seng ya ka VPP la sngow ba ki khot ru ki haban ai ya ka jingkit kli. Hadien bala seng ya ka VPP ki bun ki briu shampang bat kumju ru ki briu ki babha ki wan ban shimbenta bat ka VPP ha ka bakaru kom perkhat ka long bakala ban du nong shimen henry ki yo nong kum udu khot jong ka imlang sa lang. Kum kinong yalam ka party kala persang ban laj na ki jingduko ki bala yo I lupa ban mi ha ka por ban wan. Lada om shim lupa kini kilat kilenti ke VPP kan hak biang hak apot jong ki wepat ki party bad hak baki MLA lani ki MDC ki le kat bamon ki rung kimi kat kum ke jing sngo bha jong ki lada ki pat ba ki don daw ya ka sinjam bangi shim kala bha e bangi ki bomele election bad bam kwa jing bentoi shimet na ka politics bangin shongkhop no hayeng bad ngim don jing babi na mar ngila persang ngila ladru na ka sa pam bat sha keno haki pateng banwan lada ki pat ba ki don daw ya kasenjam baki shim kalabha e henry ki bom yale election bat bom kwa jing mentoi shimen ki du nong ha ka jing shisha baki join party lot bat por bat pisa bat bor perkhan naga politics bangin shongkhop no hayeng kum kaseng kam don jing babi na mala persang bat banlan na ka sha kit pam haki pateng banwan history will judge us kindly, that is our motto.